Khublei ïa phi ki paralok baroh kiba peit ïa kane ka channel jong nga. Katkum ka khubor ba nga la ïoh lum mynne ka sngi, ka dei ka jingkhih jong u jumai uba jur ha ka ri Russia. Ha kaba ka jingheh jong une u jumai ka long 8.3 magnitude, bad bun na ki ïing ki sem ki la julor bad pralut, bad bun ruh na ki riew paidbah ba pule ki la hap ban phet rieh bad ban sah shuwa shipor ha ki jaka ba la pynbiang da ka sorkar. Te kane ka long ka khubor kaba tang khyndiat eh na ka liang jong nga. Te lada phi ïa sngewtynnat, sa share, like bad subscribe.